Salm chispa khanyo ni kong bat art ka ong. Iaroh ya U Trai pi ki jat ben rio baro. Iaroh padat buram ya U pi ki kenja ben rio baro. Na baga ba kraw ka jing isnai jong U pang jongi. Baka jing shisha U Trai ka ne jundam. Iaroh ya U Trai. To ngine duai. Au blake pa chi bap ne ni klemba try speech nga ai ka buram baka jing iaroh shame try speech nga ke ba milale. Aka jing em ka jangi melos em kis em ki try alpha but omega was stang ba bakot. Milong try speech nga utau ublei ubangi la pedan buram ya kerteng ka jong me man la ka por man la ka second try speech nga ba ya rap ingi try kan rat bangin la kan mau ya me ba me la thau ya ngi ba ya rap ingi du try speech nga bangin ya ro pedan buram ya kerteng ka jong me haman la ka minute man la ka second ka jing em ka jangi ngilong kinong pop try speech nga Skob hama bagi pop kirang kang ka jangi ka besi me masih pos em jingin bagi ne baro ipang da tanji so amen.